Ha kaba nyngkong eh nga sngewbha ban ainguh ïa U Blei ba sa shisien pat ngi ïoh ïa kane ka lad ïa kaba sngap ïa kane ka khubor lyngba jong ka Good News TV. Kumta nga wanrah ka jingkhublei na ka liang jong ka Good News TV ïa phi baroh ki paralok kiba ïeit bad kiba sngap ïa kane ka khubor. U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh kiba sngap bad shahshkor lyngba kane ka khubor. Ka bynta ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ba ngin ïa puson ha kane ka por kaba mynta ka dei shaphang ka jingngeit jong ngi. Ka jingngeit. Bad kata kaba la seng nongrim na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong ba 11, ka dkhot ba nyngkong. Te ka jingngeit ka long kata ka jingsngewskhem ïa kita kiei kiei kiba ngi kyrmen, kata ka jingtynjuh ïa kita kiei kiei ki bym ïohi. Kata ka dei ka jingngeit, ka bynta ka ktien jong U Blei kaba nga kwah ban puson ha kane ka por mynta. Ka jingngeit ka long kaba donkam bha ha ka jingim ka jong ngi kum ki khun bynriew katba ngi dang im ha sla pyrthei. Namar ka jingngeit ka batai ïa kata ka jinglong jong ngi. Ka jingngeit jong ngi ka batai ïa ka jinglong jong ngi. Lada ngi ngeit ïa U Blei, ngi pyrshang katba lah ban im riewblei. Lada ngi ngeit ba ngin poi sha bneng, ngin pyrshang katba lah kumno kita ki lad ki lynti ba ngin poi sha bneng. Lada ngi don ka jingpang ka jingshitom, ngi ngeit ba uta u doktor u lah ban pynkhiah ka jingpang. Ngi leh katba lah ïa kaba ngeit thaw lad, ïa kaba ngeit phah sumar. Lada ngi ngeit ïa U Jisu kum uta u nongpynkhiah, ngi wad ki lad ki lynti ïa kaban duwai ban ïashem bad U Jisu. Namar kata ka jingngeit ka long kaba donkam tam hapdeng ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Ka jingngeit ka long kaba khraw haduh katta katta. Uwei na ki stad theology u batai u ong ba ka jingngeit ka dei kata ka hok, ka jingïadei shimet bad U Blei, bad ka jingïadei shaphang ka jingsngewnguh bad shaniah bad ruh ka jingpynkohnguh. Kata ka dei ka jingngeit jong ngi. Ka shithi sha ki Hebru kaba nga la dep pule mynne, kaba 11 lynnong ba nyngkong, ka jingngeit ka long kata ka jingsngewskhem ïa kita kiei kiei kiba ngim pat ïohi mynno mynno. Haba ngi ngeit ngi kyrmen ruh ïa kita kiba ngim pat ïohi mynno mynno ruh. Ngim pat ïohi ïa ka bneng mynno mynno ruh. Hynrei ngi ngeit ba ynda kaba kut ka jingleit jong ngi, ngin poi sha bneng. Ngim pat ïohi ïa U Blei mynno mynno ruh. Hynrei ngi ngeit ba U Blei u don ryngkat lem bad ngi man la ka por. Namar kata ka jingngeit ka long kaba kordor tam ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Namar kata ngi dei ban don ïa kita ki nongrim ka jingngeit jong ngi haba ngi long kita ki briew kiba ngeit. Ngim lah ban shu ngeit kulmar khlem la don ki nongrim, ngim lah ban shu ngeit ha ka jingbatai stad jongno jongno ruh. Ngi dei ban don ïa ka nongrim ka jingngeit jong ngi. Ka jingngeit jong ngi ïa U Blei. Ngi dei ban don ïa ka nongrim. Haba ngi ngeit ïa U Blei u don ryngkat lem bad ngi ha ki por baroh. La ha ka pang ka jingjar, la ha ka shitom, la ha kano kano ka jingkynduh jong ngi, ngi ngeit ba U Blei u ïohi, bad u peit u khmih ïa ngi. Ngi ngeit ba U Blei u ïohi ïa ngi, ïa ngi lang baroh kiba sngap bad shahshkor ïa kane ka khubor kane ka por. Ngi ngeit ba U Blei u shong bad u peit u khmih ïa ngi kumno ba ngi trei ngi ktah man la ka sngi. Ngi ngeit ïa kata. Bad haba ngi ngeit ïa U Blei, ngi dei ruh ban sngew ban da tieng burom ïa U Blei. Ba ngin da sngew sheptieng ïa U Blei da kaba ngin tieng burom, da kaba ngin pynkohnguh ïa kata ka jingngeit jong ngi. Haba ngi ngeit U Blei u don ha man la ka sienjam ba ngi ïaid ngi ïeng, ha man la ka lynti ka trei ka ktah kano kano baroh ka bynta kaba ngi dei ban leh, ngin kynmaw ba U Blei u don. Bad U Blei haba ngi leh kano kano kaba bakla, kaba bakla, U Blei u sngewsih. Namar kata ngi dei ban don ïa kata ka jingngeit, kata ka nongrim jong ngi. Haba ngi don ïa ka jingngeit ïa U Blei kaba kum kata, ka pynlong ïa ngi ba ngin long kiba riewblei bad ki briew kiba im da ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. U Jisu u kren, uta uba ngeit ha U Khun u don ka jingim bymjukut. Uta te u bym kohnguh ïa U Khun Un ym ïohi ïa ka jingim. Hynrei ka jingbitar jong U Blei ka ïasah halor jong u. Ïoannis lynnong ba 3 dkhot 36. Kane ka kren shaphang kata ka jingngeit jong ngi ha U Jisu kum U Khun jong U Blei. Ka jingngeit jong ngi ha U Blei ba u long u nongpynim, u nongthaw, u nongpynlong jong ngi. Bad lada ngim ngeit ha U Blei, lada ngim ngeit ha U Jisu kum U Khun jong U Blei, ngin ngat ha ka jingbitar jong U Blei. Bad ngin ym ïohi kata ka jingim kaba bymjukut da lei lei ruh. Namar kata ka dei ïa ngi kiba ngeit, kiba don ka jingngeit, ngi dei ban ngeit skhem ha uta U Blei ba la thaw, la pynlong ïa ngi. Kane ka long ka bynta, ka namar ba ngi donkam ban ngeit. Namar ngi, ka jingim jong ngi kaba kut shano ngin leit, ngim tip lada ngim don kata ka jingngeit kaba skhem. Ka jingngeit ka long kaba donkam ha ngi ba ngin sheptieng, ba ngin tieng burom ïa U Blei. Haba ngi tieng burom ïa U Blei, ngin pyrshang ba lah ban long kita kiba riewblei, ba skhem ka jingngeit jong ngi. Kawei pat ka nongrim jong ka jingngeit jong ngi ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka dei ka tynrai jong ka jingngeit jong ngi, bad ka dei ka nongrim jong ka jingngeit jong ngi. Ha ka ktien ka jong U Blei la thoh shaphang U Blei. Ha ka ktien ka jong U Blei la don lut kita ki jinghikai ïa ngi kumno ba ngin long kita ki briew Blei, kumno ngin long kita ki briew ba don ka jingngeit kaba skhem. Ka ktien ka jong U Blei ngi donkam ban ïai pule ïa ka, ba ngin puson ïa ka ba man la ka por. Lada ngi khlem pule ka ktien jong U Blei, ngim tip ïa kata ka jingngeit jong ngi kumno ngin ngeit. Ngin ym tip ïa ka nongrim jong ka jingngeit jong ngi. Namar kata ngi donkam ban pule ka ktien jong U Blei khnang ba ngin sngewthuh ïa kata ka nongrim jong ka jingngeit jong ngi. U Paul u kren sha u Timothi u ong, na men dang khunlung me la tip ïa kita ki jingthoh bakhuid ba la pynstad ïa me sha ka jingpynim da ka jingngeit ha U Jisu Khrist. Ka jingthoh baroh ka long kaba la pyrsad mynsiem da U Blei, ka bad kaba myntoi ïa ka jinghikai, ka jingsneng, ïa ka jingpynbeit, ïa ka jingpynmlien kaba ha ka hok. 2 Timothi lynnong ba 3 dkhot ba 15 haduh ba 16. Kane namar kata ka ktien jong U Blei ka hikai ngi kumno ba ngin long kita ki briew kiba skhem ka jingngeit jong ngi da kaba ngin pynmlien ïa lade ha kata ka jinglong hok. Dei tang ka ktien ka jong U Blei kaba hikai ngi, kaba hikai lut ïa kiei kiei baroh. Namar kata ngi dei ban don ïa kata ka jingngeit kaba skhem. Paralok, hapdeng ka jingim jong ngi kaba ngi ïakynduh kha kha man ka sngi, ka dei ka jingjynjar, ka dei ka jingpang, ka jingshitom, ki jingeh, la ki long ha ki longïing longsem, la ka long ha ka ri bad ka jaitbynriew, la ka long kano kano bynta ruh, ngi mad shibun ki jingeh bad ki jingïaleh. Haba ngi don ïa kata ka jingngeit jong ngi ba U Jisu u long u nongpynkhiah, ngi dei duwai barabor U Jisu un pynkhiah shisha. U Jisu un ïohsngew ïa kata ka jingduwai jong ngi. Lada ngi don ka jingpang ka jingshitom, lada ngi don kino kino ki jingthut, lada ngi don kino kino ki jingshem siem kaba ngim lah, ba ngim shem ka jingsuk hangno hangno ruh, ngi dei ban duwai U Jisu, U Jisu un pynkhiah ïa ngi. U Jisu u ong, to pan te yn sa ai ha phi, to wad te phin sa shem, to tit te yn sa plie. Mathaios lynnong ba 7 dkhot ba 7. Lada ngi don ïa kata ka jingkhia ka met ha ka mynsiem jong ngi, lada ngi don ki jingkit kiba khia hapdeng ka jingim jong ngi, U Jisu u kloi ïa ka ban pynkhiah ïa ngi. To wan ha nga phi baroh kiba thait bad ba khia ka jingkit, te ngan pynjam ha phi. Mathaios lynnong ba 11 ka dkhot ba 28. Kumta ngi dei ban sngewskhem ïa ka jingngeit ka jong ngi. Haba ngi sngewskhem ba U Blei u don bad ngi ha ki por baroh, ngin pyrshang katba lah ïa ka ban im ka jingim kaba riewblei, da ba ngin tieng burom ïa U Blei. Haba ngi don ïa kata ka jingngeit kaba skhem ha U Blei, ngi dei ban wad ïa U Blei lyngba ka ktien jong U Blei. Da ngi pule bha ïa ka ktien jong U Blei, ngi puson bha mynmiet bad mynstep. Haba ngi don ïa ka jingpang jingshitom hapdeng ka jingim jong ngi, haba ngi mad jynjar, kynmaw ba U Jisu u long nongpynkhiah jong ngi. Lada ngi ngeit, ngin ïoh shisha ïa ka jingisynei ka jong U Blei. U Blei u kyrkhu ïa phi lang baroh ba sngap ban shahshkor, ba ngin sngewthuh ïa kata ka jingngeit jong ngi, ba ngi ngeit ha U Blei. Ym tang ka jingngeit kaba ngi shu ngeit ba ngi ïohsngew. Hynrei ba ngi dang ngeit naduh ka dohnud, naduh ka tynrai, ka tyllong ka dohnud jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh, ngin ïa duwai. A Blei, nga duwai ha khmat jong me, to isynei ban long ryngkat lem bad kane ka por. Kyrkhu ïa baroh kiba sngap bad shah shkor lyngba kane ka khubor kane ka por. Ba ngin sngewthuh ïa ka jingngeit jong ngi, A Blei. Ba ngin sngewthuh ïa ka jingdon ryngkat lem ka jong me. Ba ngin sngewthuh ba me long uta U Blei uba isynei ïa ngi kiba pang kiba shitom. Ba me long uta U Blei uba pynkhiah ïa ki jingpang ki jingshitom. U long U Blei uba don ryngkat lem bad ngi ki por baroh. Ïarap ïa ngi, A Blei, ba ngin nang ïa kaba ngin skhem ïa ka jingngeit jong ngi tang bad me hi man la ka por. Don ryngkat lem kane ka por, ngi duwai ngi pan ha ka kyrteng Jisu. Amen.